khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Pakistan ka la pynkynriah ïa kumba 1,50,000 ngut ki nongshong shnong kiba sah ha ka thaiñ Punjab jong katei ka ri, kumjuh ruh na nongbah Lahore, na ka bynta ban pynkhreh na ka jingshlei um hadien ba ka India ka la pyllait ïa ka um na ki artylli ki dam kiba don hajan khappud ba la shlei na ka jingjur u slap, la ong ki tyllong khubor ha ka sngi Ba-ar. Ïa kane ka jingpynkynriah la pynthikna da ka National Disaster Management Authority, NDMA, jong ka Pakistan, kaba wan hapdeng ki taïew ba jur bha u slap, kiba la ktah ïa baroh artylli ki ri, kaba la wanrah ruh ka jingïap jong 800 ngut ki mynsiem briew ha Pakistan bad 65 ngut ha Kashmir, haba kheiñ naduh u bnai Jylliew. Ki bor pynïaid ki la pyntip ba ka jingpynkynriah ka dang bteng ha ka bynta ba sharum jong ka wah Sutlej, Ravi bad Chenab, lyngba ka jingïarap ki shipai. Nangta la buh ruh ïa ka jaka sah ba shipor ha ka jaka ba long shngaiñ ban phah sah ïa ki paidbah. Katkum ka shlem pynmih khubor ka Reuters, ka Pakistan Provincial Disaster Management Authority ka la maham ba ka India ka la plie lut ïa ki khyrdop jong ka theiñ dam kaba don ha wah Ravi, bad nalor kata ka dang pynkhreh ruh ban pyllait ïa ka um na Madhopur Dam. Katkum ki dur ba la shim na ki satellite, ki pyni ba ka theiñ dam ka la dap um haduh 97%, kaba la pynmih ïa ka jingtieng na ka jingkhlaiñ ka um haba la pyllait. Ki heh sorkar ka India haba kren bad ka Reuters, ki la ong ba ka India ka la maham lypa ïa ka Islamabad kum ka jingïatiplem para briew namar ka jingjur slap ha ki bynta khappud. Ka New Delhi ka la pynthikna ba ki don katto katne ki wah bah bad ki wah duid kiba la shlei ha Jammu and Kashmir, kaba la wanrah ka jingpynjot ïa ki surok, ki jingkieng bad ki ïing ki sem. Kane ka jingpynkynriah jong ka Pakistan ka la sdang naduh ka sngi Thohdieng hadien ba ki la ïoh jingtip na ka India. Ka NDMA ka Pakistan ka la ïathuh ba kumba 35,000 ngut ki briew ki la phet na la ki jong ki ïing ki sem naduh ka 14 tarik u bnai Nailar, katba kiba mynta la phah pynkynriah jubor namar ka jingma ïoh don ka jingshlei um. Ïa ka jingmaham halor ka jingshlei um ha kane ka taïew la pynpoi sha Pakistan lyngba ki nongïalam, ym da ka Indus Waters Commission, ka lad treikam kaba la thaw hapoh ka jingïateh kular jong ka Indus Waters Treaty, ba la pynïasoh da ka World Bank ha u snem 1960, ïa kaba la pynsangeh noh da ka New Delhi hadien ka jingshah pynïap jong ki 26 ngut ki nongjngohkai pyrthei ha Pahalgam, Jammu and Kashmir, kaba la synshar da ka India.